Banyak ka ba poal umino naka parti BBP. Kular nga kasyairu akinong kasyairu jong parti ke jongi. Ba dalilay wat dumnay yat ki kubor ki balami aki social media. Ki man pendet mesem ya pi kinong kasyairu. Ba kumjuru ya ki patba nang snong jong ne kari ke jongi. Balai kami ke jing atati nomor ba ka district council kamdon kano kaan ke kapsai. Hakisnam ki berada ini i. Ya ketinya pihak jungki ambisi nak koi ke parti, saya koi puat ke parti. Awak kamdan kaan kepala bante yang hinrai. Ngi nate ada dia tak ke jumiyat ke bapi ki pama kila kersan kila penjob yang ini. Ngapa juang hakinong kersan jong ke parti ki ba kersan ki ba penjob yang ngaruh ki om. Ni metro yo tahu bak poel ulang komno. Uli uyong ne ulang akan kedur hinrai. Haka election MBC ni pet tangi ka sembol ke jong upra ba kumta layo ya ke jinjo kinong kasan kinong si baru ni gandai ki berang job ya ke election na kasin ke banding top air ba kum mengalon pingan bang si sin ada amdei bangiyale na ka BPP pinami yu ba powal ba undian ni kum MDC kum nangin haram ya ka parti ka kum kata kum nangin kret no ikinanyalam kiba betul lenti yang ni hagal tiya ke jongi ni elong siteli ni dak da kejingi e ni king ya subha abang i kita ki message kiba mi ki social media ni baro ki MBC jaga BPP ni share ni share ki ni so tana kamdan kano no kejingi fair jengmot mai baro karita ke boy kejing penthame jeng kita kiba persya ya ka BPP kiba temu banyak bakla ya pi kumtang kau berong kan ke por yang minum kersan juga BPP yang sekarang makan nomrem ke BPP kalau mi dan kampak sen panonra yang kata kating sosial ke bakut mani kipat ba yang kata clean politics mani kai yang kipat ba balian akan lenti ke badai lenti kating sosial ba kamtak banyak kata lenti angin ai ke syakai ke bahak ya bi ki patba jangan dekat ri ke jongi kata kani makwa ban kren kani ke por Joshua by strong by Dr. Baskem ke ai ke kren kaniat na suka mati jona lagam tai Dr. Baskem kena banyo bon ke por ban kren ya ki mat ya ki isu jangan parti ke jongi ba kumjuru dalam tak ki wei pak ki mat ala itu ya Dr. Baskem dan kesan arja sipo khatwai ter kejur bhag dia ki bandawa ya ka inaman permit na to kapor ngalong don nakila pakai kubor bagi lewa ke kibril mano na plan kini champagne jong ke ri ke jongi ke bakham te ya ke jing trekam jong ke ILP ke bakham snow thu ke jing bentoy pengenyo na ke inaman permit bak khmat jongi la ai ngi ka kerteng jong i Dr. Baskem Merbo kumta ilolong samlarang ba la te gisna kita tip ha kita sapang ke inalan permit nalo kata aru tentang ba ilong na kaya te poskol ba ni iya simentaru haki seminar haki workshop kita pelong haki board di bentar jong kari India itip ha ko unoh kai sapang ke pulai ke putih bat balai ba kahiar ke pulai ke putih hakani ke jela ke jongi banyak kerana sapang ke sahima sima ilong unoh kai subject political science kumta nasno kane kapor nasno sarong banyak don betang bagi akane kerensan ban khot ban were pi kipat ba ban ai ke jin kersan nak bata jogi nang ba Dr. Baskem inyo ban betengi ki kam ki ba Dr. Ricky Sengkan ile inono shiten por ya kata ke jin trekam ki babur ke jogi de Dr. Baskem ibrado nasenda jang Dr. Ricky banyak sandur banyak pengkira yang memorandum banyak pengkira yang mat jingdawa kibar syate ke sarkar se Delhi bang a jeng ke sarkar ke jela meflea na mau nak Baskem ngani ke por ba anam dan ki wei pa ki candidate ngai pa ki parti kiban kham tep kiban kham yoi kiban kham soto ye ki kam kiban sateng kiba Dr. Ricky Sengkan impat simlale dai Dr. Baskem Merbo ibatip ya kita bak bagi slotu ya kita
Kalau menurut kerja kapal bagi kerja kerja, ban deknya kikam kibasa yang Dr. Kisungkan, dan kami kerja kerja, dan kami voice of the people party. Kumta nga khot nga we de piki patba ke be jog ni kasnong maunai bang ni trail ka barka party ke jongi banyak trail ka bajong iba jon basemoy bajong iba bat bajong jong baya bat ki bat ki noyalam nang ni napak marang bat ngiru ki badalang napak Eastern West Council District ia trail ringkat nang ta ka marang mak ka mo tarasya banyak perkelain susu ya ka party banyak susu ya ki patba hakabede iba kajing terekam jaga voice of the people party. Ngasmo sorong bangan yang kena kapor. Mana do mana phone ada mana seng yang ke VVP. Yang pas yang kala yang tak nong rem ke jongi. Gila ya like telik election MLA MP but MDC. Yang mesti kala yang kena rem ke jongi. Yang mesti hikai bakala yang kipat ma baka VVP ke election. Kam dan kam kata kajing penan kam yang kapisa. Kembali ke party. Bagay kene ka bangiya ya kita kalenti bangiyo ya kajing kersa nakaway ke election siya kaway ke election ro banganon kajing net ka pas kamero baka ke election sitan samay ro nginyo iya ka jo kajing kersa ya ka jo kajing baka jo kajing siya kaba kipat ba jaga ka ri ka jongi kila ay nakamta ka party ka jongi te saisi na kane ka por na akublay sada jaga senang uparlok abiya itu ba ya fikir pat nang senang jaga ni senang maunai batum juru ki belawan dapat riang mang batum juru ki senang ki mambajan tapi ai mesti mabiang yang lang mani jaga ni kapor baga klemat ke bamata sai sen bang ai ki blai pi baro ublai ko ku pi ku blai sebut to ku blai sebut mampol nam taki kentin ji persai ki jompi Temta si sendang dengan korna iba strong pila belum i cuman jangka ke CDC ban ai ke cekran ni po Kulai sibun yai sonar jangka ni kesenang monai ba prosperous marmaniang iba penia ia kenika jengelang ha kenika janmiat tega janmiat sisa kalom kabakriat na kaliang jungar nganam penkran nganam penjurang ya kejengkran namar ba kapor kalaya tengai kule ya kini ki rurang ba ki bayadan lang ha kini ka janmet ki bakan thok na do Dr. Batskam ibalong ukur tong na menta kini ka MP kaman salong iba Powell soklat ibarat sudah bahaya kejengkran iba Crossbar yang ibadai treasurer John ke party iba John basayo moy bat kiwi kinoyalam John ke party na kiwi ki constituency bat na mina Mairam constituency show de kamtam ye pi kilong pa kat ki ha kani ka janwit Babilaiwan ban sengap ya kai ke bagi ngidon ban persengau sepi kum ka party iwan hangi tang ban wan ban persengau ya pi sepang ke election anre kum bagi kum ka party ngimda stress lani Gimda yakrane sepang ke election Andre kabakong samne kabaka voice of the people party keleng ban persutu yakimat rekam jongka bat khamtam me nai jing hikairo yapi ki pajba ki dong samsnam akabayadei bat kasensyar khada Nangis kam bon napi ila ito ya mansya hak bangawan sini awan kemunong hikai jangka ka school Jidor Singh secondary school rengasu kuman bamenta ke Janmit ngayok ban wan pat hani komuta unong Tawan Hapo district council
Pada dokumen sikadaya yang kabangan yo kejatkan hadirin pengalaman mensyam senam hakabaka school cidor sin kalau pelong ya ka school sports meet jangka mensyam senam alayo banwan hangni kum UMDC bat kani kadai kasian kabar bangan yo kejat hadirin pengelong MDC bat kado kemensim kadap daga jingkemen namar kesnong maunai kamdai syu kata kesnong kabarang long nongwei adai kesnong maunai kalalong sibenta jong kajingim jonga kesnong maunai kaladon hagadonot jonga bat kaladon ru hakijingmut kijing purkhat ki jonga namla dalilai bangklat ya kiai ki bangamat ya kiai ki bangaya kendo pakam tamme ya ka jinglong ka basmur bakaba bhajoki kum kinong sang sunam akato ka por ka bangadan komunikai galayo sisa ya ka jingit nadoki kenaret ki samla ki longkmi ki longpa kumjo tekadai kini ka jinglong jangpi ka bala penek pensa hai kijing mot kijing purkhat kijonga ha kabayadai bat kasnong maunai tegangit skam maha kawai kasingan yo banwan bat yo kejat kerpang omkum ha kadeka public meeting ne ha kinu ki rensan handrai ngan yo ya kabangan wankai bangan yo banrung sasisien man kitliwing hakane ka snong kabayet ka jonghi tukulay sibone ya kane ka jingit ba ka jing snor marsiam kapapi pilaya na hakata ka por kabangalong kumunong hikay tekan dia ne kumbangalong mane kapati voice of the people party kadai ka way na ki party ki bami ha kadai ka jela kabaye ka jongi bat ka jingmi jongka kamdai ka bala sumi da ka way pat ka jingmor lane ka sumi nang no re nang no andai ka jingmi jongka voice of the people party kadai bagadon ya ka dawa bat ya ka thong ka bakongsan jongka kum ka party apo ka jingyalam jangi president jangi ibadan milar basayamoy kontob yai Dr. Batskam marbo i Dr. Ricky bat i Dr. Karachan bat kiway pat ki members iba grospar roi baledan lengkat nadu por baseng haka jingmut jongki kalarung tang kawai haswa ban form ya ka party bat kata ka jingmut kabat syai ka jongki kalong bangit kumno ngin pensoto syaki paiba ngin pensyai syaki paiba haka bayadai ya kata ka sensyar khadar bat kata ka sensyar khadar lese kalong ka sensyar khadar ka kamper na ki wei pat kijing purkhat jong ki seng sang hima ki badan ha ka jela ka biye jong namar kane ka party la seng ya ka da ka wei ka jingtmu banwan ra ya kata ka sensyar khadar bat kata ka sensyar khadar ka balong ka jing sensyar ka ba khoj bat ka ba suba bat ka badon ya kata ka hok bat ka sensyar ka ba khoj kata kadai ka jiang not ka ba kinong yalam jongi ha ka por ba ki seng kila don ha ki jing mot jing purkhat jongki kila seng ya kadai ka party am ban khwan ya lade lane ban kamai ya lade lane ban le kano ka bementoy ya lade anrela seng ya kadai ka party banwan ra ya kita ki jing mentoy ya ki ba ki pajba kila ang nut baro sikata itip skam bau pajba jong dari kasi jantia
Kilaya ya kita ki jing sensar jong ki wei ki sang himai beper ki beladon ha ka de ka jela ka jibai ki jongi. Kilaya telun rengkat berkata ka sensar kadar nado kapor bangilayo jela. Andai kat barangnya kisni kisnam kata ka sensar kadar kabaki ki ang not kam sumla urlang. Badai kene kalap perlenga kalap penpisah yau paiba jong keri kebayik ke jongi. Bad ngas ngongu badai hakum kene kapor lami kene ka voice of the people party banwan ra ya kata ka jingkerman ka baki paiba kilado ya ka jingsania bad ka jingkerman haki wei pat ki seng sang hima baper. Namar kanongrem kabangi yang kung kaparti kam danda kawai kawai pa. Kanongrem jong kaparti kalong ban pun kelador ban tau thamai ban banwan raia kata ka sensar kadar kabakoy kata kadai ka thong jongi. Badai namar kata kadau kumbalak keren ni ba pawal na syakmat ngingila yang banyale ya ka election kam kanu ka jing penbiet ya pi ki pagba lane kam kanu ka jingai da ka pisa shra ya pi ki pagba andre ngila job kan ni ngila yo ka jing shania na pi kum ki pagba kata kadai ka jing sensar ka bangi kum ka voice of the people party ni kwa banra namar ngi sutu baka jela jongi dalilai ka nampoi sya kata ka thong ka mga bermapi yang not lada kata ka sensar kadar kamdan ya kata ka jing sensar ka bakhoj ka basuba ka sensar ka bakhoj ka basuba bangikran kam deisyo ka baper lane kam deisyo ka balong nongwei ha ka jaj benriu kasi jongi balai ngong ya kata namar ha ka jaj benriu jongi ngidon ya ki dorbar snong badya kini ki dorbar snong lapnya da ki sodar lane ki rangba snong badha ki por ki bamenswa nanod banang bakine ki dorbar snang kidang don ya kata ka jingsen shar ka bakhoj ka basuba badai namar kata ka daw ki snang ki thau ki shang suk ki shang sngan hado kata anrai hadin bakane ka sensar khadar kabalayat like no nakane ka hok bat kasat Ngilamat ya kini ki jinge ki baper ki bangi ya kendo ha kini ke juk ka pamenta kasensar khadar paiba kaladan ha kasnam jong khasihi nado hendai kulong kuma namaria ka dorbar khasiru lasensar da upaiba ka dorbar kanumla mantrei kam lada upaiba jong kanu kasnang uyadan benta banrai lang hakino kino ki jing trei kam badai hadian bau paiba ha ka dorbar layar rai balai menjur lang lala ban pentrei kam ya kanu ka matrei kam ha ka snam tedai na ta kadau ka sensar paiba kam deishu ka baper ha ukasi andrai kane ka sensar paiba ha ukasi ka sedang ban kala hadian balawan kini ki seng hima baper Bat ka jingwan jo kini ki sang hima baper kila sedang berpun kila dorna ia kata ka hok kasat kabangi ngidan kabangi kum ka jaj benriu ngiyeng nado hendai kulong kuma badhaba ka hok kasat kamdan syo kalam mi kajing ya kajia kalam mi bon ki hakisnong ki thau lane ha ka sensar khadar haka jelahi bro kawai
Today namar kata kadaw ngi kum kinang yalam bat kum ka Voice of the People Party ro ngi sukya hado kata habang iyo I bakane ka sensar kadar jongi kelas sedang ban kedat na kata kalenti ka badai ya ka ba ki longswa manswa jongi kilas seng ya ka nongrem day na kata kadaw ngi lami sa sisien pat bangin penyeng ya kata kadaw ba ya kata ka lenti ka ba ulam kini jongi ulas seng ya kata ka ulas seng bar ulas sender ya kata ka sensar kadar jongi haka hok bat kasat day namar kata kadaw ngilayat keleng ban pensutu syaki patba ngilayat keleng kisnong bat pensutu bana jingi kaya pi ki patba baka kata ka sensar kadar bat ka kamram jong pi upatba pidan ha ka sensar kadar ha ka ne ka jela ka bai jongi ladangi akran kalong ka masuk ba ladangi keliro kalong ka masuk ba ka kata ka sensar kadar bo nangingi step bat ngisutu baka sensar kadar ka sulong betek bangin jet yau MLA ngin jet yau MDC bat ngin jet yau MP kata kalakut kata ka jengyadan benta jong pi kipat ba anai ka Voice of the People Party kong M ko kipat ba pinay ban soto bahaden ba pila jet yau MLA yau MDC ya UMP rokumjo kabor jong pi kipat ba kampat kut namar ka sensar kadar pagba habang yang sensar kadar pagba kabor boro kadai hapi upagba kamut tang ba pila jet yau MLA UMDC haden ba kila job bapila penjab dan buram yu kinle kat bamon lane kin yat kat bamon ka Voice of the People Party kamla banle kumta ka Voice of the People Party hadu menta wat hadian bangila job kum ki MLA ngila job bat kum ki MDC ro ngila job kum ki MP ro hanre hadu menta nginang yai don nginang yai rengkat bat upai ba namar ngingi kwa berpeni sisa baka bor jong ka sensar kadar kamdei hangi kinong mikmat kadei hapi upat ba namar kata kadaw banwan raya kanu ka jingkala haka sensar kadar lada dei asrang lada dei haka jela ka bayi ka jongiru kamdei ka jingkala ka banwan naru MLA laneu MDC laneu MP ka jengkala barabor ka daiban wannau pagba upagba ha ka sensar kadar pagba udon ya kata ka bor hado kata ban penteladur ban powder ban wanra ya kata ka sensar ka kadar ka bakhoy baro ka jingkala ka sensar kadar lai bor ha pi kipat ba namar kata kadaw ngi kung ka Voice of the People Party ngi wan ban persoto bat ngi ay kentu ya kipat ba pinlong ki ba pengor pinlong ki ba ay don benta nakapor siya kapor ha ka ba day bat ka sensar kadar namar demokrasi ka ang gumno demokrasi ka day ka jing sensar pagba ka ang gumno hakaktin pareng democracy is the government of the people by the people and for the people kamot ka sensar pagba ka day ka sorkar jong upagba da upagba ya upagba kata kanay ka jing patay jong ki start ki bayaday bat ka sensar pagba te hangta pinsuto am simla ong kata ka sensar pagba kaday na upagba ya ki MLA na kamta ki MLA na ki MDC am simla ong kumta lane am simla tren kumta anay ka sensar pagba kaday ka bawan na upagba na kabanta upagba bat na kabanta ki pagba na kwa ba pinsuto ba ya kata ka definition
lari ka jing batai ba pleng dai hangta ka bor jong pai ba pensu tho hadu kat no kata ka bor jong pai ba ka long ha ka sanchar khadar lada pi upai ba pi le bom sunyo lada pi ko mo pai ba pi le bom khen snap ya ka sanchar khadar hangta ken kita kin nong sanchar ki ba pi pelajiat kin yo ban lemon ki yo ban yajman ba kila ban le kat baman ye pi anrai ngi kum kinong yalam jong ka voice of the people party ngi su tho ya ka sanchar khadar ba ka dei ka jo pai ba na ka mentau pai ba na ta ka dau ngi yai rengkat banu pai ba tadai namar kata ka dau banwan ra ya ka jingla ka shong ha kakti jompi iwe pa iwe ni dai ban kan mau habangi em ha ka ne ka sla pertai habangi em hang ne ka jingla kan wan ha ka long yen jompi ka jingla kan wan ha ka im lang salang ka jingla kan wan ha ka sanchar khadar rumjo kane ka jingla kan umla ban suwan ban sutelak nang no re nang no hare kane ka jingla ka dei ka ba mapi hi pelong ya kata ka jingla bat ngasu banang hang ni ya pi ki pai ba nong song snong jong ka monai brakoi ka jingla ka ba kumno pi kum kinong song snong pi kwa ha kane ka por ka jingla ka ba kumno namar la ngilej sasor ngilej sa kendang bat ngilej sonoro ngiji yakran maya kata ka jingla ngiji yakran ma bangi kwa ya kata ka jingla bat ngapat mentanang ni ngakwa ban keli pi baro ka jingla ka bakumno pi kum kinang syang hani ka maunai pi dan bat pi kwa madonar teli ki jingla ki ba pilak ban le hato ka jingla ka ba pi kwa kan ya dai dornem bat kata ka imlang salang ka ba pi dan nang ni namar ka jingla ngila banjit ban ladang iba bakla banjit ya kata ka jingla kan long penban ka jingtem ya ka imlang salang bat ya ka lawe jong ki khon kikti ngikum ko voice of the people party ngilajit ya kata ka jingla bat kata ka jingla ka bang ngikum kinang yalam ngikwa kalong manginwan ra ya kata ka sanchar khadar ka ba khoj ka ba yang hakalanti jong ka hok hato pikum ki pai ba pi kwa ne ban snok ti ban ngi banwan ra ya kata ka jingla namar ngikum kinang yalam ngisutho larang imla banwan raya kane ka jingla kane ka jingang no jong abat jong pi kane ka jingang no jong ki khon samla jong pi ka jingang no nakam ta ki khon jong pi ngenom la dalilei ban pengkela lane ngenom la lilei dalilei banwan ra namar kata kada mas no ban wer ban khot lang ye pi kum kinang snong baye jong ka mononai lara pi kwa banwan rasi saya kata ka jingla kabaya dai dor na kata ka jongpi kabaya dai dor ban ki khon jongpi kabaya dai dor ban ka sansar kadar ale ngini snok tilang bangi kum ka voice of the people party rengkat ngin yat teli ngin yeng sapret ngin kelan larangi yeng rengkat larangi yat rengkat kam artatien bat kempep kata ka jingla ka ba ngingi kwa ngila ban penulong lada kam long mentaro kan long lasai ban lada kam long lasai karmen kan long bed lasisngi damar kata kada ko kipat ba ngila dai ban telatya ngila dai ban teladam bakat ta ka jing ot ka jing nam jong ki khon jong pi ai kan kut na ha ka ne ka pateng ka jong pi manta
Naman ngisu tu haba ngiyaj serum ngiyaj seneng ngiyos ngau sisa ya kajingot jengki khon samla kai ka baki khon samla kiot kajingot jengki kalong ya kata kajing bom yo kam yo jam su sangsat dan perkat na kamta ki khon ki bai jompi wat hadien baki lanang kila yo ya ka jinang jing start lomba ki jing pule ba per jomki handrai ka kam ka hadu kata ka ban yo banang ekskam lada pilek serum senang haki office sarkar ne hangno pinyos ngau bat ka jing itu khana kyong tang kitu ki badan jing ne kila ban yo kam ban ngasosi banang epi man kane nganang wan sunang stan uway na kiparlok janga udang yato iya katahi kajo ha kabaka khon jangu kabaladap ya ka master degree hapo haka history kalalet ban apply ya ka kampion ban hadian bakaladap ya ka written sa stang ka personal ulay yato yang hadian bay kando uang bastrom pitep kani ka khon janga kaladap ya ka written exam kalapas kalawan sakmat ro hanrei banyo ya ka kam wong ngasutu bakane ngong balai kane haba ka khon jpi kalapoi sakmat kalayo ikimax ki babyang balai padang jendam jenge kai kata ka jenge wong phim te bamanta hang thi hadiasi nong stain na kamta ka post pian kipan nangan riulak ban penyo ya kata kakam kata kanai ka jingja ko kilong kumi kilong pa hakane ka juk ka pamda ya ka baki khon kikti jompiro la shai le se pin samat pin salam bakin lek thap kam thap jam kam don shu kata ka hok ka sot kam dan syu kajing sisa ban yo ya ka kamro dan kam ban itu ya kita ki high level kata ka de ka jinge ka bangi mat ha kane ka kenti ka bamanda dai namar kata ka daw ka voice of the people party ngang ekskam bilai lamba kila pathai khubor bakal dawa na ka sarkar ban wengno ya kitu ki members ki badan ka jinge dai bat kine ki sang hima ba pher na kitu ki committee ba pher ki badai ha ka thungkam tungjam kum ka district selection committee kum ka MPSC kum jo bat ki wei ngila dawa kum ka party ban wengno naman ngisuto balay ni dawa kamta naman ngisuto baki ni ki brio ki balong member hakito ki committee ki long panban ki mau juntot na kamta ki khon samla jampi dai namar kata kadaw ngihap bandawa ngiklan dawa na kamta ka jing mentoy jongi ni dawa na kamta ka jing mentoy ki khon baye jompi nak kata daw panma wa bakane ka por kaya menta kalong ka bae hado kata ta lara pipai sa kadiang pipai sa kamon ngia tengko mau siang ngia tengko tang ngia ki jinge bat kini ki jinge kinyai ban bat kinyai ban lada mangaban mapi ngem kelano teyo totong yak kelano ngawer lang pi baro tungin yak telatia ngin yak teladam no bat ngin pek ya kalaway ya kamenta namar bon nangi ngijukran kaperhat kasi kalong gomno kaperhat kasi ngajulap ngalabat iki kam senang ro ngalabat iki kam sembhalang ro ngal julap barbor ya kaperhat kasi kabajong gomno ngin pek shwa ya kapamenta kabawan hadin ngin sepek kata kadai karukam perhat kasi hanai nganganong yapi barbor kiwei ki jaj benriau jangkau perthai setelah ki kimju perkat kimju pek tang ya kamenta handrai ki pek jero haden arpo laipo sapo sanpo bat chispas dam kai kabanja namar kai kaban pinsim rai hakane kamenta kan taro ya kalawai
kadai karkong perkat kasi ngakan mau ha kapor nganang bat kumu rang ba isnong ro ko ha kata ke komiti ngekren bat ngekren ngalong ki ba kanega kam ladang ile menta kala benlong lasai te kanam la benlong la sisi kanam la benlong hadian kharsana pusnam kan salong pemta kan salong ta Andrei don na prengki member jong komiti ki ong komno ki mlele ngin siapek kata kharsana pusnam ngin siapek haka komiti snong ne hangno hono ngidai ban kenmau kai ka bangi snan menta kadai ban trekam am dunaya ka arpo lai po so po san pusnam ter tekum juro haka sarkar jela kai ka baki simrai hayin dorbar bat ya kata ka rai la ne kata ka an on pentrekam na kamenta so po san pusnam ter na ta ka daw langong ladaki bakla kum kinang mikmat ban sim ya karai mentaro kajeng bakla kabahadian lay kalanang jor nang jor nak takadaw ko kipat ba to sashi sian kana penjrong so ya kajeng keran jonga tolong no ki bahusiar tolong ki pengor ya ka sensar khadar namar ka bor ka ikhtiar jong ka sensar pai ba baro kamdei hanga UMDC kamdei ho amale kadei hapi ki paiba na not banong lada pi bet yangi pila jet menta pi tho bangi perform kumno hangtei pinang yai ai ya kata ka jing shania jompi pinang yai ai ya kata ka jing kersan jompi balada pi bangi ngim ler ngim sokhau kata karkom kata ka jing jet jompi kalong sebei ngimla ban perform nga nganod banang wada konstitusi jongar konga lada ngamla ban perform antai kum MDC hila ban wen no yana ngamdam jing snow ye kata kadai ka jingmut jeng perkhat kabangi kum ki MDC jong ka voice of the people party namar ngi sotho habala jet yangi ngidai ban peni ban ngidai ban le kai kababha na umta upat ba today namar kata kadaw ha isisnam mi ba dang sisnam kum ka jinglong MDC jongi nila sedang ban peni ki kam ki bobon ma hapo ke CDDC ban wanra ya kata ka sensar khadar ka bukur kata kadai ka jingkwa bat ka jingang no jongi kum ka voice of the people party nangai skam ko ki pagba tung ini sim ya kanika kabu kumbala angnot ka voice of the people party banwanra ya kata ka sensar khadar ka bukur tungin sim kabu ya gani ngin ya snok tilang ngin ya don bentalang ban ngingai skam ladang ilala banwanra ya kata ka sensar khadar ka bukur klampap kalawe ki khon jongi kalalong kalawe ka bapurnai te tandai nei kinten kublai sibon kublai siajarmo yapi kinong song baro kat ki bayadan nangni ublein kurku yapi baru ublein kurku langingi baro kublai sibon ta kublai sibon ne namtai ba strong pilar bangi khoi babu namtaki cipasai ka jompi bat kunjuru namtaki sempo perkhan ki baplabu khmat sini kum ki pai ba nang song sinam thane ko si sendan ngan khot ya i Dr. Baskem Marwo ban ai kejikran han kepo ya so bhavana ki singai kublai ki jonga i soda jonga ki snong iba pros mabeyang i sketri jonga ni ka snong ba e ki jompi ya so bhavana ki singai kublai ru i ba strong kharajana gorong chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hai kublai ru i ba Paul Soklet uberong UMDC jong ka authorization bukum juru uberong executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council i ba Prosper Rindathiam rong treasurer jong ka party but yeki weki ki nongket kam jong ka voice of the people party lakalong hangni constituency hamairang hangni ham authorization but kumju
ki parolok jonga ki bawan nang te ne Shillong ya kaban ya ka jing senran lem ha bang iwan cha ni ka but ga kwa ruban age jing kublai ke bakerpang ni ba John ru I belong u gertong juga MDC election mention snem I bedairu skatri juga East and West Khasi Hills district jonga VVP but kejingai kublai ke bakerpang ga jonga kalong yepi ki paiba kinong seksionong jonga ni seksionong padesi kisnong jogi para marjan ru yang ba pilapolai ke por ke bakodor ke jopi ya ke banwan saka ni ke meeting ya ke ban skap ya ke ai ke ba ngi don ba pensai na kalian chong ke parti ngai kuplay yepi ya ke ni ke jarmi na bari ke ba pilajit ya ke banwan ban skap ya ke meeting to ke voice of the people party habu piyepet ya ke meeting to ke voice of the people party kaya ke meeting ke bapher na kiway part ki meeting chong ki political party hangni ha bafiwan nyemla abana yepi ya ke suki ya ban shong ki plang kyaban shong ki jaka ki ba don hang tu ki ba nyimsim la pin kre kerpan nyimsim la pin kre kata ka bai ke li yepi nyimsim la pin kre ya ka bai sha na ka benta ka jongpi PP1 shani ya ka ban ai ke jingkershan ke jongpi ya ka voice of the people party ta ka jingkelu min sing ke jongpi but ngasngoba kani ka jing kershan ke jongpi hakan ke rukom but ke jing yat enti jo voice of the people party hakan ke linti ke bang ngi la ya nodu bangi sing ya ka party ngasngoba kani ka dei ka linti ke ba ngi dei ban ya namar ba di tangan ni ke linti ya ka bangi la ya ka bar ai ke jing sikri ka babha na ka benta ka jongpi hadir ba jit ya economic mat na ka liang jo ka party ya ka ban ai ke jing sikri ya pi Pilaman, hoy nangning yung palaban pilmi ya UMLA yung palaban pilmi yung UMDC na constituency Henry na pilmi legit yung Dr. Ricky Ejasingkon kumu MP Naksilong Parliamentary Seat House ng Arjar Kusa Hublay Shibun ya kajingkersan ka jompi hoy kumanga kren wala nang impois katong House ng Arjar Kusa Arjar Pulay Perhaps nem arah pusan ke MBC election Henry ni ai ka burom sepi ni ai ke jing pertu sepi yang ba filkersan met bermin sim lam ta ka party ngila jalpoi se ka thong Henry House nem arah aku pra ngangai scam ba nakanigam Mairang constituency in yo ben say yaw kertong to the voice of the people party uban long UMLA Kalengong ipi baka ni galinti kaba ngingi yang ngisgo bari tangan ni galinti kaba ngila siya man ay ka jingkersan ya pi pai ba ni ya de ni galinti ya kaba nom tundon kam daga pisa ka por election dei na mar bang nyimkwa ya kaba ngin sakte sakum hangnu ha kaba ngi ay daga jingsikri yo pai ba ni kwa ban a daga jingsikri kaba paka sa pi pai ba na ma pi long ki kenra jong kakam sensa pai ba de ba pi long ki kenra ni wan sa pi om ya ban pinpi ipi om ya ban the ipi henry ni wan ban pa ni ka jingkersan ke jong pi ki wei political party haba ki kwa ban job ki election ki the ya ki board jong ki pai ba namar ba belai ki thiet ka bot jong ki pai ba ki thiet ka bot jong ki pai ba namar ba ken yo ban lute ya kaspa jong upai ba henry ni na kalian jong voice of the people party ni mi shakmat om me ka ban lute ka spa ka po jong ki pai ba om me ka ban pensurwa ka pisa ka badai jong pi pai ba henry ni wan ya ka ban a ya ka jing sekri na ka benta jong pi pai ba Kaya ke pamiligi yaki nongelam jong voice of the people party. Hapidang jong ke jing persang jong ki party ki bahe ki ba don spa yak ban mutli yaki wait pat ki political party
Henry QE bagi nong yalam joko Voice of the People Party. Laki long kemele la ilong I seriki menchua kabidangim. But minta kumki MDC ru QE ba ki yeng triang halor kor norim dayna marka jingkar sang ke joki lingba kani kalenti kaba ingiya. Chin ladang anong ipi. Yaki nong mikmat kiba mi naga Voice of the People Party. Lajit da kiba ngithit yaga buot ke jompi. Katang anong ipi. Kinong mikmat naga Voice of the People Party. Kinam don show aka Voice of the People Party. Kalayo panthit lagi waipat ki political party. Kajing thit ya kinong mikmat hakane ka por ka benta. Kalong ka ba siapa palat. Bat kani ka jing thit ya kinong mikmat naga party ki badon spa. PE bakam day tahan ka jala ka jongi ka day hangti hadal hiru but pinlok ka policy troikam jong ka party ka basensa hangti hadal hi ban pentran ki way pat ki political party dak bas pen pat pen pra dak bas thit ya ki tu economic pat kalong kunju hagan ka jala ka jongi pinlok hagan ka jala ka jongi kidon kinong mikmat ka kran prasha ya ka NPP minshwa Hagisnem arajar atulai, habsnem arajar aksa. Henry minta kita kinong mikmat kila kelong penban, kinong yalap, kinong penban ta kinong turai. Nakabenta kata parti kabat kila ben sisi. Nabai namar palai, namar baki kidon kam ya kaban kli kaspa kapau bijoki kabalik people lut hagapor election ya kaban ji ya kaban thi ya phi pai ba. Henry nakaliang joko Voice of the People Party. Ngisngau tikna. Ya kabang nginom kelajutang. Ya kabang nginom thok iu pai ba. Ya kabang nginom ya lambak la iu pai ba. Ya kabang nginom ong. Ya kabang hooi. Kaba em. Kaba hooi. Ngiyeng scam halor ganong rim. Ya kabang nginwan siya pi banjupan. Ika singkar saan jong pi. But kumbaga ong. Pi long kikenrat. Ngiyong tang isakri. But kumbaga iba arden. Ya aga jingkren. Hagi meeting ki prepare ba kinong mikmat kinong tangkum ki daju ya kaban kit ya kan lingkor ya kaban kit ikimar ki mata kaba phi kum ki pai ba pila binshet hagi kinong mikmat na kata daw ko Voice of the People Party ni penlong ya kata ka kamsain himasima dan ka politics kum kata ka lat ya kaban ya kata ka jing sakri kum kata ka lat ya ban pinhes pa ya ka penhe ya ka business jong gitu ki basa ji kum ki MLA kum ki MDC bat kum ki MP happy pay ya ki MDC ki jogi ngaslo burom nga ay ki jingiro yaki nabar hangtay ha Khasi Hills Autonomous District Council bat ki way Autonomous District Council kinthok hangtay Giant Hills kamdon kanu ka an ya ka ban khang yaki ya ka ba kinthi segi way pat ki political party henry ki yeng scam halor kanong rim ka jing scam jungki halor kanong rim galong nimla ya ka ban kem ai burom ya ka jinglong scam ka jungki ya ka jinglong bet ka jungki but ka way de ka ra galong ba phi plajit ya ki halor kanong rim jo ka Voice of the People Party hoy kumbai ba powele la kren ki pai ba ka jit economic mat halor ki nong rim Joko Voice of the People Party kaba phi kum ki pai ba phila kwa phila thang ya kaban pin urlong ha kam sanjima sima phila jit ya ki candidate Joko Voice of the People Party what la phim itu ya ki wala phim tip ka kerteng jongki wala da phim itu ya ka dur ka jongki hele bi jit ya ki nong mikmat men akan ya abang ale ya ka meeting hang thi ha umsning constituency ha ka wai ke snong hami penlong ya ka pocket meeting EMDC jogata ajonga single constituency ladon but ita iwi long kami yang yong menta kami kalayo yaw MDC jung mar menso hapor mga thabot ngam tip na thab yu ru hindai nga thab haga BBP te khani ka jing thab ko jong pi ka jing sham ko jong pi halor ka nong rem ka penlong lu ka amin sim ka ais pen scam lu yagi MDC jungi ya ka ben yang scam halor ka nong rem jonga party kumjoru menswa pila ji Dr. Ricky Dr. Ricky menswa bangi yang ke tiket ya kapan yele
ya ke election MP hoi israriki dei bai ong hi to ai ticket ye ya banyele ke election MP hene na kanyang jong ka party ni snoba une urang ba undei uwei na kirang ba kiba bet ya kaban yang ya kaban yele ke election MP bar ngila penmi ye bar ngila terwasau pai ba ki pai ba kimpat tep nanun kong lai kidon kiba kren ru yang kiba pha message yang agi gong ba balik pimji de kiwi kiba khamla ban kren habai sariki kren ngam snow bakadai kata ka jing kren per yele election na kabanta ka parliamentary constituent election kisngau ba kene ke jing yang niam hendai ngasong iki kene ke jing jiet juga parti jiet ni jiet gau beri bukan sai ke jing kersang ke jopi yai sariki nila yo MP bukit kle na kabanta ki pai ba nila yo kung ka jela yau tau nong mikmat uba nila wanra kaburom ya ka jela ka jongi na marulong urang ba belong UMP ubatroi sitom na kabanta jompi balyalong sisa usakri jongi pai ba ubam sentengka la ka jong ka buit ka bor ulang ai ka jing sekri ki papaka kat ba ilala banle na kabanta ka jompi kani baro kapenlong ya kinong mikfar ki jongi bentroi na kabanta ka jongpi dei na marba himsem ladi ya kabut ka jongpi hagador jong pisa henry pilaan daga jing smur ka bensem ka jongpi barkani ka jing kersang ka jongpi ngangai scam bakandang scam bakandang scam bak ngakerpat ya piru ya ba penang ya selok ya ki weipat ki bompat sempang ki bompat shine ya kan nongrim jo Voice of the People Party ya kaban ya khot ya ki ban a ya jingkersan ya ki nongrim jo Voice of the People Party nama ka Voice of the People Party kadon ya jingtu maka ya kaban wanra ya kata ka jing pin phapat ban penimpat ban pin galadur ya kan ke jela ka jung habang yung pin phapat penimpat pin galadur ke jela ka jung ipila ban kili balai ba piong kumta kay ka jing jela ka jung hindi gay ka ba nga kwa banbu igani ka nomba kan jela ka jungi kelamat ka experience kiba bon kita ki jingno sibon ki jing akan ki emlang kasaman ka jungi ya ki ni don kam ban khlepat ya ka jela ka jungi pai ba nga mix camp ba ki jing kersang ka jopi ka Voice of the People Party kam day na kanu ka daw kam day tan jing roi kong deng kong na Henry day na mar ba pi ki snow to yakin nongrum jong ka party bara ba pi kershan ya ka party daga jing so to ka jong pi yakin nongrum jong ka party ngam don jing arnatin ngam don ke jing so sumi ngam don kata ka jing ting banong ba pinam kershan su ya ka Voice of the People Party ngangai scam ba pinang scam ba pinang ya kershan ya ka Voice of the People Party namar bang ni na kaliang coba Voice of the People Party ngimpat set kala ya pi upai ba isariki impat set kala ya pi yemali coba Voice of the People Party kimpat set kala ya upai ba jong ki constituency ki benje ba khamtam ya upai ba jong jala MDC ki jongi kimpat set kala ya pi upai ba kidang ai da kajing sekri kabapha na gamanta jong pi upai ba nadalaw habadon ke niging penthame habi menta kay ka kini ki badon ban persa ya ka Voice of the People Party ki kwa tang man pini ban pindo man sim ya ki nong kersan jo ka Voice of the People Party khnang ma pinom kersan so ya ka party ba pin snow ba o ka Voice of the People Party kala do ya ka bor jo ka ti kumnungin kersan ka Voice of the People Party Henry kum kinong kersan nga ai ka min sim ya pi ngai kata ka jingskan ki pi ba nagaliang jo ka Voice of the People Party ngimpat set kala ya pi bat ngin ye troy na ka banta jo pi but kum ba pila kersan men swa ya khot ya wer si sempat ya ba pin scam ya ka jing kersan ka jo pi ya ka Voice of the People Party hoy kumalaom kadon ke jing penthame kadon ke jing persang mentang ban pin ba ka Voice of the People Party kala hiar hanong krem kipeni kumno baka party BBP kala hiar kala chakong khat heneng nong ipi kitu ki bami
naka Voice of the People Party ka baki ong baki bimi naka Voice of the People Party balik kersano ka MPP kidai kibre ko bala mi lepa nado ka MP election kilami nado ka MDC election kimdon hi haka Voice of the People Party like no ikersan iba adan house of arja apulai ka MLA election Henry ki up yagani men pinmi kubor banong ba chakong khat ka VVP hang tay hanong krem ban pindu ban CMP kinong kasya ngarang yo ban kren hang ni kini kisi bar kinong yanam chongka party bar kinong song sunong tay hanong krem biong ba house name arajan rupra iba arden innang tam khambon syo nang tay naga constituency inang yo kanang kijingjop ka ba khamdon burom house name arajan rupra nadra pai ba wat pergi kuswai kadon gejing persang banong ba oh ka meeting jo Voice of the People Party kalahiar hilau wan ban pin ya jakta khana keleng henai pai ba nagalian gejong ka Voice of the People Party ini scam ba pi ye kersan ka Voice of the People Party pi ye kersan omtang nagabentangan ka bai election nagabenta election sa Lok Sabha Henry Pillay Kersan du nakabenta House Name Arajara Rupra. Kajing Kersan ka jong pi House Name Arajara Rupra. Kalong ka kam don kam sibune nagiway pa ki election. Bale namar ba ka state government kadai ka sarkar ka bala pan wanra yagi jingkala ki bakta direct yepi upay ba. Ho ka district council ru kalong ka berankam. Hele ke district council no ipiga don tang si pokat bo itu di subject haka kamla dan trei palat namarwa kaduna ka subject ka ba constitution ka ai ke district council na Lok Sabha ru no ipi kadon kata ka jingdon kam ya ka ban trei na ka ban tau pai ba Henry ki subject ki badon hangthe hadelhi ki subject ki bedai bat ka India level Henry ki bon ki subject ki pada kata yu bhi pai ba hagane ka jilla ka jongi kadai ka sarkar jilla na dara philap ba hagini ki snambal lai no hiyo ibo bon wat ki union minister nang the na Delhi habaki yo lat ban long kum u chief minister jong kanu ko sarkar jilla u resign na ka resign nang the na Delhi ya ka ban long u chief minister na ka chief minister joko sarkar jala namar baka sarkar jala ru ka don ni ka bor ka khra shibune ya ka ban trei na ka benta ka jala ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ya ka ban pet ya ka kwat ke khya ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ban pet ya ka jingnang jingsta ka sarkar jala ka don ban pet ya ka shongsuk shongshan kadon haka ya ga bor ban pinbe ban yada ya khindo ko siap bat kiwi ki subject nganong ipi pai ba ti la pi ailat ya ga Voice of the People Party House Name Araja Rupra kan long ka jing sup jing snga pi upai ba habang ya pe ya ga jing nang ki sta ga jala ga jongi kalong ka ai ka bas ngau diau sibune ki paralok jonga ki bami lagi wei ki jela menswa ki puli hakani shalom ya kaban yo ya kata jing hikai ke bapura ke jing hikai ke babha ki lepat sagi wei ki jela ke jongki ya ka bagen long ki nong mikmat ya ka bagen long kita ki officer ki bahe par ki buat ki bana sabar jong kanor isu ki dangwan ban puli hangte ya shalom hendeng nong pi menta ngarang kendu ikini ki nong hikai ki batrai hang tai hanihu ki badai lagi wei pat ki jela ki kren ya kani ka kentin ki yong bang nasnusi banyo i ya kata ka jingnang hinsta hang ni hajela Meghalaya bakada hiar hadu kata pat kadau kan ra hi ki yong kam dei ba omangi wat ki briwa na bar ki dei i ya kata ki yong bakadai na barba ka sarkar kampe ya ka jingnang hinsta balai pai ba anong yupi ka jela Meghalaya menta ka khamsniu haga jenang cista ban ya ka jela biha ka wei galong ba nadu usna marajar lai nganong ipi pai ba ya ka kamsan hima sima haga jela ka jongi
na yo ban rung da gitu giba perkhat baga kam sa hima sima ka kam politics ka dei ka kam ya ka ban le business angtei kikim yo issue ibi pai ba kum utau pai ba ban ai kata ka jing sekri giba paka kata ka jing sekri giba wanra ka roi ka par babun kiliang hindi ki i tang kumno bagen yo ban le business na tada ha karukom teri kam beta abagi ong ka roi ka par ha kani ka sorkar ka minta berwat agi sorkar ka kham mensuaru hani ka jela ka jongi ki khen be tang ya ka tu ka roi ka par ka ba kihi ki yo kan penteri kam bat ba kihi ki yo ya ka kam ka jam nang tu bat ban pen ai kam ai jam ya ki tu ki badon hasenda ki jongi na ka ka minta habie kren ya ka roi ka par ki kren be tang ya ka ta ka jingtai hemrengan ong ye pi hang mi pai ba wat kita gi jingtai ka ba ki gi teiru ni dei kum gi pai ba ban bo ya gi jingkeli hatu gi ni gi jingtai jong sarkar kawan ra ne em ga jing mentoi yau pai ba but kini gi jingtai jong gi sarkar kam long ne em gi jingtai ki ba pha bon ki surok sna masendap sna tangkan kato kanipor la jotno kasurok beripel tangadir kat tukang dia belai lajak no ni kum ginong senong ni don ya ka hok ban keli ni kum ki pai ba ni don hok ya ka ban keli ya ka ni ka sarkar banyak ginong mi khak ki jongi ya kata ka development ya ka ba ki wanra hatu ka development ga jongki kalau man mentoi ya ki lane ban wanra sisa ya kata ka development ya ka ban mentoi upai ba nganong ibi pai ba kasurok lada kila deiban sna sisa kumbat deiban sna nganong ibi kan khamne ban habane kasurok haja kam non kam repair no la deiban yo ban penan kam yo to pisa jong pai ba na ka benta ki we pat ki benta kinon ki jingtai ke ba ngayo i nganong ibi pai ba ki ba ki ratei ke ba ki tu ki badan hajan bar kinong me khat ki jongi gelayo i ga jing mentoi henre ga jing mentoi upai ba kim yo ya ka jing mentoi ngane tu wi ka we constituency utaw we mele uratrai uang bangalawan ra development wan ra ta ka jing tai gi bu na ta constituency henry kita ki jing tai andala dep tai upai ba yo jing mentoi ai na kita ki jing tai lasna ya ta ka yau kinong rat henry hado menta andala dep tai ya ta ka yau kinong rat wat sikilo ujur menjadi yang taruh kimpat jadi lasnaya taka hospital jong kini kami ke hospital ketika dispensary nak bata kimarat henry kiatu kita ginong song sunong haba kilet pan jika dawai buat kadawai wi om dan dawai hakata kene dispensary hakini kibadon kabor pementa kikwa tang menpeni sabar penpeni Pangidon na takaroi ka pa hindi ka roi ka par kano siliang kampoy sa upay ba sa lansa nakatadaw kidon boong ba kibaroi kila roi hindi kiba par kila nang par namar baka rukom yo jing mentoy kamlong kawasalan sa sa upay ba kipay ba kibabuon kimyo ika jing mentoy namar ya gitu gi benta ka roi ka pal ka ban yarap yo pai ba ka sorkar kam sim la sim jingger kle ai roem ngana ye pi ge nuksa habam nya pe ye nujor ya ka jingram jo ka bai pule hang ne hajala ga jung kalong sausha sansha banya ka ba kisamlah ki weipat ki jala ki pendut na ka benta ki jimpule ki jongki namar hagi wei ki benta jong Ganon ingis ke jongi habagilet pan puli bon ki puli ha ka skol sarkar ane ki skol balayo jingrap na ka sarkar hindi ke ai ke bajia kalong ba hang ne hajala ke jongi ki khna ki bapli ki haban nei pan puli ha ki school private ha ki college private ki ba remdor but henry kai ke basusi kalong ba wat habagila sel ke jing sel ko barem hindi kim sim layo ya ka jing hikai ke bapa na kalian joko voice of the people party ngala de pen bisa ngala de pen pet ya gani
bat nilarai du bahaba ka sarkar jala kan ha bapo ka Kingston Shah hapo ka board yung Voice of the People Party ngendewan ra ita ka policy tray kam yakaban yarap yo pai ba unom ha ban pulut daki po hajar badaki lak nakabanta ban pinpuli yaki khon gikti kijongpi hangani ka jala ka jongi mentali pi babon ki minister bon kita ki badon hakabor kilas jang mentai wat yakaban sen yaki hospital private ki jongki nganong pi pai ba lada ki badon hakabor ki balong kum ki MLA ki balong kum ki nok sensar balong kum ki minister ki sedang ban sen yaka hospital private ki jongki hatu kinle ye nakabenta ban pinklan yaka civil hospital hatu kin pinklan yaki CHC ki jongi hatu kin pinklan yaka PHC ki jongi nganong ipi pai pa kinom le ya kata namar lalaki le ya kata kinom yo nong shu maki hindi ki kwa ya kaban pin yo nong ya kita ki hospital ajo ki jongi adra pai ba i kum kinong sok slong jongane ke jela ke jongi jong ka bri nyo trap ke jongi idai ban kup jingmut ya ka bangin kam kenti banong ba ke sipot ke jongi ka bangi don nakikti ke jongi idai ban wanra ya ke jinggala hagan nigas jela ke jongi idai ban wanra ya ta ka sarkar ka ban peit na ka banta ka bentoy lang jong upai ba pai ba ya kwa penyakot ke were pi ya ka pin a ya ka jingkersan ke jongpi ya ka nong rim jong Voice of the People Party ka nong rim jong Voice of the People Party la pension nong rim halor ki artali kimat ki baron kam kata kabay iba strong kharjana ila yo ban kren kalong man ra ta sensa khadar kabakhu kabasuba habayo ya ta kom sensa kabakhu kabasuba kabalai ta kabamsap hanoi pi pai ba ka jing im jong pai ba kanong kabasuk sibone habakinong yalam kemlong gibabamsap kani ka jing bamsap aka jala ka jongi kapin mi sibon yagi jing e nakabenta kinong syong kapin dukhai ka mensim jong ki kon samla barka wanra sibon yagi jing e aka jala kanong ipi berkhat nabi ladadon ki officer ki babamsap ladon ki minister ki babamsap ha jaga ban poi ke jing erap se upai ba ke jing erap kan jano siteng nanti urajiv kan himin swa kuren ya kan uang ba naka shispa tingkal pelamang ke sorka naka bentau pai ba shispa tingkal kendai san tingkal gajak lentino perkapoi shu pai ba tang san tingkal naka liang joko Voice of the People Party ngi kuak ban pentikna baka pisa chong pai ba kanom ja naka takadaw ki MLA joko Voice of the People Party habaki pentrai kam ya ka MLA scheme ki pentrai kam hakadur ka basyai bau pai ba unyo cingtep bau pai ba unuyo cimantoi lingba kini ki MLA scheme ki ba ki kubi MLA jong party ni don man ai sio pai ba bon ki MLA kumno ki pendon kam ya ki MLA scheme du kimla ban pesai sio pai ba nakaliang jong Voice of the People Party ngingi turai halor katakan nong rim paka pisa jong pi pai ba kandai ke pisa ka ba pi pidai ben yo ban penan kam hok ya ka nakaliang jong Voice of the People Party ngi kwa ban wanra ta sensa ka khana ya ka ba ka jingmentoi kam dai ben letang sakitu ki badon hakabor ya ka ba ka jingmentoi ka nam letang haka kitu ki bia jan bak ki badon hakabor hende ka jingmentoi na ka sensa ka khana kan long na ka bentan jong pi pai ba kata ka dai ka kom sensar kabangi nakaliang jong Voice of the People Party ni kwa nakatanaw banwan ra yak takakom sensa nimwan manthit ikabur ka jong pi kumat penlong ye pi kum kim mrat yak banthit taki sanspa siajar araja hendai niwan ban kerpat yak kata ka jingker syam ka jong pi halo ka lenti jong ka hok ka sot ka lenti jong ka jingtip rew ka jingtip lei haba pi bi kersyan yangi lingba ta ka lenti ka badai
kalenti jong ka jing tepriu teplay nakaliang jong ikum kinong yalam choka Voice of the People Party ru yan IEP ya kata ka jing gersan kata ka jing syakri kaba tepriu teplay bat kaba pensong rim haga hok pasal kata kalenti jong ka jing ko yan IEP pai ba kani ka ba mama kamne ka ba syukran ngalayo iba kito kipriu kibayo kam yo jam kibatray day na mal bagi yok kam bagi itu ya nur na ki penbam pisang anong ipipay ba haba kitray ru kim salya menteri nakabenta ka jing mentoy jong itu ba day ban yo ya ka jing mentoy kim tray hok merkim salya nama bagi snow bagi tu ka kam ka bagi ki yo ka day kita bagi la dathi na daraw kim ay ka jing sakri ko pa sa pay ba ngang lahi ka ta anong gitu kepada yo sisa kakam dalam tiji kitrai daga jingit kle nak benta pai ke kum joru kinong mikmat ke PPG tingba kalenti jo ka jing sisa kalenti jo ko hok ganong yepi kin haban trai nak benta ka jompi nama ba pi bila ai halor kalenti jo ko hok hidang don yang ta hok bandawa yang ka jing sakri ke banjanai naki nakaliang ka jonga kum kordong jo Voice of the People Party kani ka pai ngan che thu ipi kin dia tia jong nga na du men chuang ngai ba ka kam san hima sima ka dei ka kam ka ba kintang ba ka kam ka ba rai na ka benta ka lawai jong kinong shong shnong shwa bai ba arden in yalap yata clean politics hagapor bangadang kena hagapor bangadang let hagi jing puli ki jongan alo don kita ki para samla ki ba kren kumni ki bong ni kwa me ba men long secretary jong ka seng samla jong kadong ngong ye ki lada pi kwa ena bangan kit kam ya ka seng samla jong kadong ngakwa ya ka ba pen a ya ka jingkular nakaliang jong pi kum kinong kum ki para samla ya kaba pennom lekpan by boss banlek pikinik hakapor election nga dawa na pi ya kaba pennom lekpan pisa naki tuki bakwa banile election ban yele kai tamasa hindi la pi ong bangin ya tribet nakabenta ka jing ha to sinong ngantre hindi la pi pa ya kaban lekpan pisa nakabenta ki tuki bakwa banile election yong ipi ngan nom tre ban long na marba ka jingbam sap kasdang na kita kikam keba pi kwa benlipat na barhata ka por bade kimla ba pri para samla ban suthu e kata kiyong kata te ka pomla long na ta kata kim tre hiru ban pelong yang aku tau sekretari keba kiwan ban kren ya ka bangen kitam kata ka seng samla hausnam arajar ka khalai ha por ba seng ya am adbi party hado por kalau don ke jingki phalo angti Delhi ban yele ek election khlem kata ka jingbam sap namal Arvind Kejriwal ulayalap yakaban wan rahat sensara khada kaban yalap yaki paiba ya kum ubangit yakata sensara khada kaban train na kaban taki paiba omman train na kaban taki ba don yaka business kaban lebenyo paiba tangban pentoy yaki businessman ngalano pen ai ya ka contribution ke jongan lagi jing sinjak ke jongan siya ka Aam Aadmi Party padahal to por ngakwa pa hang ni hame halya ka jongiru kinbi kiban tray nakabentaw pa iba te habang ayoy badang don kibriu kiba tray halor ka nomrim kaba kim ai pisayo pa iba ha por election ngakloy ka ban ai ka jingkersan jonga benlik tepur hakom mi kita ki kandidat henry yagi to ki kandidat kiba ai pisa kiba ai kya daga por election ngam jutre si ban tep namar ngam next time bangatit pakini ki kandidat kini ki kartong kiyele election om nakabenta ka chimentoy jung paiba om nakabenta ka chimentoy jung ginong soksnong hindi kiyele election nakabenta ka chimentoy ka jungki kini kiba thi yaga pisa chong jok ba pendon kam da pisa ka por election kidai kiban pencok
ya ka imla ka salah kini ban penjot ya ka lawai jungi kun samla ke jongi kini ban penjot ya ka roi ka pa ha ka jela ka jongi dadara mantre ban theput iki oi don gibas ngurem banong ba udei bom tu theput ya ka dei di sha bangam tu kham theput ya gitu gibas penon kam tak pisah ka for election tihabai ba ardan ilabi syakmat ya ka ban jawab ya ka ni ka clean politics campaign ni iba ardan udai ka lawai jong ka jela ka jongi Nadada Hosam Arjar Khatsa Hanga Porbile MDC election Ngalat hep yang tau candidate bayang na ka party ka ba iba aden ila yalap yata ka clean politics campaign na barangit ba daytang ni galenti ka ban yalam yangi hata galenti ka ban ay iti sigari ba hanang tampay ba Henry utaw mga jit ufek no sa kaway kaseng Kato ka pendiaw ka mensib ka dyan. But hadir pa nga iba kumno baginigi brio kiba iba ada nila penjob election nganur ba nang ba penjob election day na mar ba iba ada na trace itom hinang nga iba kumno ki kroy ban kentat iba ada nga iba kalaway ka jungi katu di kalakot Hausam Arjar Katra Hadir beliau ika sarkar MDA warna topo. Ngalasyu namar kala don ke jinggelah kan ika sarkar ke jelah. Ngalasyu community let's say bahkan bahar. Banyak kalau sarkar ka ba nilayo mensua Henry. Hadir katu kan ni nyo ipin ban bakar komsen charge ka MDA. Kalau ka ba khamsne usu banyak ki waipat ki sarkar ki ba mensua. Nganong ipipai ba kaway ka ba khamsne walong ba kas nimla bandan bagai NPP ka day ka party ka ba kwa ban penyar yaw tunong utenda ka jongka sagi waipat ki jala ong tang hang ni hano isinrei kana kwa ya ka ban penyar ya ka tak jing terekam ka jongka WhatsApp jongka not isu but nanganu kan yo ay resources langanu kan yo ay katingka nganong ipi katalong jongka din nang ni na Meghalaya Nada ka 4% siya ke MDA halor ahapo ka jingalam jo ka NPP ni iba kita kiskam ka way hadin ka way kimi ni ikot kubo bat mental ni iba laku don kita ka jingtrang ya ka ban benda ya ka kendo ka siap jongi segi company ki basabar ganong ipi ki ban i company ki banabar ki brave ki banabar Kira kwa banyo ya kajaka kaputa ka jongi hangan ni kajala ka jongi Henry na marbang idon ya land transfer act kimla banle ya kata ban bypass ya kan land transfer act kile kumno kan ka sarkar ka bamenta kaya kelang ya kaban thiet kajaka nagipai ba but ya ka tu kajaka haga kerteng ban wanra ya ka development ken ya kajaka saya kini kibriu kibasa ba ban hadu kanu utrai sinong yo jimantoy ni Tingi baka jing jungki kun samla ngi baka jing jungki nong sak sinong tihabai ba aden i khot yang Hosam Arjar way ya kaban sing ya ka voice of the people party nga kamen sim ya kaban dia don menta ya kaban gakti ka diang ya kaba iba aden berisariki kin yo menteri na kabenta kacela hoy to ko puar baka don baka voice baka sing ya ka voice of the people party but kiway kiri orang ba kebelayalam dari ba aden ba disariki ngarung sa ka party ya ka ban yale election ngarung sa ka party ya ka ban penklan ya ka voice of the people party ka jingknu ko jonga kalang anda ka voice of the people party kalaklan ngangan kinyo ya ka jingya de jonga ba ka politics Henry haba kinoyalam cho ka voice of the people party Kiong ba nang don kam yepi ya kaban don haga voice of the people party ngaru ngadang idon haga voice of the people party hadir ke jingklano jongi Dr. Ricky Jesengkon ka voice of the people party kala ibit ya kaban jit yang ya kaban pha yang ya kabangan yale ya ni ke MP by election da kamen si bajing sauret ya priang ya kajing terwa ya priang ya kajing pha jonga party
ya kapan ya le ya kan election nga yang scam halor ga nongrem cho voice of the people party ya somo ya ga voice of the people party kabalabi ibet yang ay kabanjit bangan ya le ya kan ga MP by election yang apa dia ya kata dah kami si meeting but habang yang ya kan ga election ganong ipipai ba ngayang halor kanong rim ngayang halor kita kijingfang Jongo Voice of the People Party. But ngan ngay don, but ngan ngay tray nakabenta ben penklan jisu yakin nong rim Jongo Voice of the People Party yakaban ay kata kijing sikri kababahan nakabenta jongpi kipai ba. Tinakalian ka jong ang ipi ngamla ban ay taka jingkular kumakular kiway kibakren na ka jingsong tikana Hindi ka ay ka mga kwa ban kular siya kikway ba kalau mengantroy sitom ya kaban ay ka jing sekri nakabanta kipay ba jong kandi ka Shillong Parliamentary Constituency pagipay ba jong kajala kata ka day ka ba ganoon ban kular but ka ba gan kular kanong kung ba kini ki MDC jongi kila troy ka man penklan ya kata ka nongrem cho ka Voice of the People Party ngaru ngale kunju but kabanga gua ba ni thu ipihang ini kanong rem cho Voice of the People Party na lor kata ka bangi ong ka clean politics kadai de kanong rem kaba ngintroy na kabenta ka jingmentoy jong kinong snong jong kani ka jala ka jongi kata ka dai kanong rem ka jongi na kata daw nga ay ka burom ya ka executive committee jong ka Voice of the People Party ka baron hangte ka HDC ya ka balan shim ya kani ka sinjam ya kabak kinom ay ya ka trading license ya ka bling it kabari ka company ka banabar ya ka bakwa bande business ha kani ka jala ka jongi namar ladawan ka bling it hangani ka jala ka jongi ki pai ba jongani ka jala ka jongi hamtam hangte ya sorsulong ano yepi kindu no ya ka lahat kamay chakpo ka jongi ni na kaliangan jo ka party ngiyong ba Nginbu ya kata karoy ka pa Nginbu ya kata kajing baha Jong kinong sok sinong Jong kitray jala jongi hakmat Nginbu ya kiway syari Hoy kano yapi Ya kani ka ray Layo kan sim Day na marba nging ila ya kani ka lenti ka ba omdon bate bakum yangi Ya ka bang nyimsem la syaram hangno ruhendangi syaram hafi upay ba Sin lara ngila syaram hangno kano epi ngatharai ki MDC ki jogi kila ay ya trading license ka bringit nabar kano epi ki company ki banabar ki kroy ya kaban wat ban ay pisa wat ban ay kita ka pisa sya kitu ki badon kabor ban yo ya ki trading license le ban yo ya kita ki license ya ka makin le business kano epi la day ba kedai ka waypat ke executive committee kadai ki waypat ki party ki badon hamdai ke HDC kinam perkhat ki gini ginong bukan ki badai ki try jela ki jongi ki badai ginong song ki jongi kin perkhat be katnu kenyo commission dan katnu kenyo ya ka bai ai trading license na dra pai ba kumba nirakular syafi ya ka bangin troy na ka benta jong ki pai ba Nyen yay train nakabenta upay ba? Akin mo, hakapor biyalap election nakabenta ka KHDC. Habi yalay kaleng-kaleng. Nga na siya yalap yakani. Ba nakaliang cho Voice of the People Party ondang ilapoy hangtay ha District Council. Kaya ka ba nyenle kalong ba? Nyen yaday ka kindew ka siyap kamtam. Ka kindew ka siyap jong karay. Namang yung iba hangani ka por kabenta. Ya ke kendo ka siap jong karai la yo man pendan kam bakla ki katto kani nakaliang jong ka party nga nakular siya upay ba but minta nakaliang jong isi kila simya kata senjam ya kaban yada ya kendo ki siap jong kirai ya kaban pendi kana bagi kendo ki siap kinlong nakabenta ka jing mentoy jong kinong sang sinong ho ya pedang jing persang ka Voice of the People Party ki dibun ba pentame Sagi waypat banya thok khana thok sagi waypat
ban ong baka Voice of the People Party kadai ba persa yakiran ba snong kadai ba persa ikinong sensar snong nganong ipipai ba nakaliang joko Voice of the People Party ni kwa ya kaban ay bor se pipai ba hoy habak kidor kirang ba snong kisim ya karan kidei ban sim ringkat bat karai jong kador ba kabamot upai ba udai ban tip ya ka ei ka ba ki ramba snong ki sora snong ki sim ya karai men suang anong ibi ki bon ki ramba snong ki bom ya ringkat bat ki pai ba hakasnong ki trai marwai ki le marwai Henry nakaliang jong ke isi jong ke VPP ki le sim ya takarai ya ka ba ki ramba snong ki sora snong ki dei ban ya ringkat bat pai ba nakabenta kabha kamiat jong pai ba namal bangingingai kabor ha kasensar pai ba kasyong hagakti jong pi ki pai ba berkata ka di ganong rim jong kasensar sinong sensar thau ha ka ni ka pri unyutrat jong nataro pai ba ya khot ni weri pi yang ba pinwan ay ya jingkar sang ka jong pi nakam ta Voice of the People Party kumba fil ay ka parliament suwa but nakaliang jong ikum ka Voice of the People Party ginom set la ya pi pai ba kumba ngila kular pat ngimsem kaset la ya pi dia ban pen kut ni ka jingkren ngai kwa pa nya khot ya were pi yak ban wan sakmat ya ka bangin yo ban pertapra lai sin lai wat ya ka bangin ai la ka jingkar sang ka jongi na ka banta ki nongrim cho ka Voice of the People Party ya ka ban kersan ya ki noilam cho ka Voice of the People Party ya ka bangin pendikana bahasnam arajar arpufra ngin yo ya ka jingsen char cho ka Voice of the People Party ha ka ka jala ka jongi ya ka bangin yo ban trei na ka benta ka jingmentoi jong ki pai ba utau pai ba uba kup siliang uba sem siliang upai ba kup tana kup kunup kup tana upai ba uba don hangane hamadan omdei tang baliyo at ka jingmentoi jong kita ki bangi ong ki high level kata ka dei ka thong ko jongi ting ya khot ye we re phi ya ka ban wan sakmat ya ka bangin ai kita ka jingkesan ko jongi ya ka bangin perta da wer ngiu yo symbol jong ka party sebab ban wan sakmat ali aling yang khot phi ban jawan sakmat ali yang sensar khadar bukui ben pinti kena bagi try snong try mulung jongi kin yo ban kam pinti ye ke jala yo jam lagalong ha khendo ko siap lagalong ha khai ka pateng lagalong ha kano ko benta bangin yo ban pinti kena bagi nong snong jongi kin yo ye ke jingmentoi lengba jong ka sensar khadar ka bukui to yara lagi ti ki jongi ben perta haupra sin hopra kublai sibun kublai sijar go kublai niam bat nata jang pi ki pai ba kuble sibun kuble sijar dulu ke pai besok kosan ke jang yin ki sama jang pi to meeting kan wai Cuma, bera.